Ban persuk bat penjan hiki pat nong shang shnong haki kambayade bagi kamukot duma haki yang kashari jang ke district council uba TW Khan CEM ka KHEDC haka lai phoi tere kujamang ula play pat ba ka district council court ha office jang ka KHEDC hanong po ri bhoi district ka jing play ka ni ka district council court hanong po kalong banang penjan hiki pat ba haka bayade bagi kamukot duma haka shari jang ka district council ban pensuk hiki pat ba haka lit ka wan banle iki kot kisla wat hiki birth certificate Hakatiga singi la pli ke district council court Nongpo branch nalor uba TW Khan ladan bansa khilang da uba lamprang bla chairman ke district council bati bor pathau EM council building congress merikharpuri EM market Jambor War EM Ilaka ba Victor Rani EM Arts and Culture ba Balajit Rani MDC ke Nongpo uba S Khars Emle judge joka district council bat kiwe ki riurang ba colleagues kijonga I chairman joka council I judge magistrate pat baro ki badan negeri Por ngan khap euni ribbon kum kadak jam kecing play yakni ka court kejongi hangni apo nokpo priang gini jeng ai songha Tongkar paru ya ba tibor pat nentang kerpat ya iba ngakwa ban kren syai hang ni bana kalian kejongi ke council nginom syong klikti nginom ailan bayakani ka bor ka bangingidon bangindu no henry bangidang penklan na kawai ka por siya kawai ka por nganget ba ka jingdon jong kani ka kut hang ni kan ai ka jing syakri ya ki pai ba ki jongi ki badon kam kumbala batai mana nadu ki birth certificate nadu ki mokot dama ki bede hapedeng prariulum ban aku aru ban ai kani ka message ya ki bor let's say ki bede na kawe ki kum naka police bagi dei ban sutu baka trial hawe dei bat ki tribal case para tribal dei ban refer Shaki District Council Court ban angai tu bakani ka jingdon ka court kanyarap ban ai kam ai jam ya ki lawyer ki jungi ki samla ki jungi ki babun menta hakani ka than ki jungi le se hakani ka riboy district ki bla pendap
ya kijing puli kijung ki ha ka an le se kan ai lat ai kam ai jam ki ha ka bakin yo ban yarop ya ki nong shong shong kani kalong ka banta ka bang akwa ban kren ha ka jing dei bat kani ka kut ha be dei bat kani ka office pat ka jing bu jungi ya kani ka branch hang ni ha po nong po ngi su thu ba ka kam ka ba kong san ka ba kile manta kalong ha ka jing dei bat ka professional tax kumno ban lum ya kani ka tax na ki briu ki badai ban siwi kani ten renga kwa ban ong ye fi ha kani ka po ba na kaliang ka council ka donru ya ka jing thmu ba ka jing perkhat ban nang pen poiru ya ki wei pat kilat lani ki department kenang bakan long ka jing suk na ka banta ki pat ba ban akwa ban share bat fi hang ni ban na kaliang ka ni ka isi kum hitep ngila depan pas ya kani ka land bill ke jungi bat lengba kani ka bill lengkot ngakwa ban batai bakala ailat ya ki pat ba naki ya ki chaka ki puta ki jung po hoi ngila establish ya ka haka snem arhajar apuar hadin bangila yo bantung ya i magistrate ikong warjuri hang ni hapo nong po but kajing troikam kalaya henreng isukumen ba menta kasipat nginang kuan ban pen scam shu officially ya kajing don jong kani ka kut hakani ka Triboy district hi borok kowe kumbala kren dai judge kai ka function lani ka kajing thu jong kani ka kut kalong banwan ra khamjan syakipat ba ya ka kam bishar khada katkum ka administration of justice kalong ba ngi hapo uput usam jong ka schedule area ngidon ya kini kiyeng bishar omdai tang ki district court renga kwa bat pen kenma we fi ni baka bishar ka khadar hangi ukhasi kadai nadu kidobosno ngidon ni kita ki village court kiba kaladai ka por ba ki shnong kidai ya kaban penthamai kiladai ban pen ki im ya kini ki village court kibangi ngidon nanta ngidon ru ya ki additional subordinate court lengba ki khle nong sanshar ki jungi ki balongkum ki nong bishar hagini ki court bat kabalai ngidon ya ki district court ki bangidon ni ki judge bat ki magistrate ki jungi ngatrai pia kan mau ba ka snem ka baladap kaladon ka jingki win ha ka ba na kaliang ka sarkar kala penmi ya ka to notification ban pentri kamno ya ka CRPC hapo ka state meglea brokowe kai ka jing snow ka jungi ha ka to por kalong bad lengba kani ka notification bayo kibor jungi ki district court district council court kindu borno tenrai hadin ba ngilai kendu bat ke sarkar lengba menteri rakba nakapor sekapor lapan sutu ini bakani kan notification kan nom kta ya kibor jong kikut kibangingi don lengba district council Bishar Shah ki pajba bat yakni lamuk na kawe kapor si kawe pat nrekam urlong de tat hadu kani ka executive committee ka pamanta hapo ka jingilam jong iwa titos kain kala urlong kani ka jing angnot na kaliang jonga komunong Bishar juga dis council nomor nadu ki border Assam ne thain boy bat kiwe ki jaka nadu khap garo chathain was ki habanwan hadu shalong habadon ki jingya kaja don ki case ki aka borokhai kani kala penjenjar mardon kapor hakaba ki pajba abaki wan hadu shalong ki haban submit kumba armit ki wan shwa shimit
nang ta hakasengi ke balasai kadai kasengi ke badai ka kes ke jongki nang ta hadu kumla chisengi pat kir salik pai ke jinglut ke bejor kumta abang yo I ke di ka jing ilamo sya ka isi bat nga ai khoblai kerpang ya ke ke isi ke bamanta ha ke bakila sngap ya ke jing kerpat na kaleng jongi bat lapun urlong ya kene bat ke jing thu jong kane ke ba beli kene ka kot hang ne po hang ne po nong po kalong ban panjan ya phiki pajba barok khot na kene ka than boy omdon kam sho bandawan hadu aisulong manta kala don hang ne kinu ki jing ke ba phi ya kendo ke bot hang ne philala ban solve ye ki bat phila ban ai ya kinu ki jing mudui ki jong phi khnang ba ka kashari kanyo ban ai ka rai ka ba dai kat kum ka jing ibet na kaliang jok ka kashari te kani kalalong shisha maujam ubala ban ong ban wanra ya kata ka jing bishar syaki pajba kan kham jan yaki ban panjan ya kani ka jing bishar syaki pajba abrokhat phiki kam ka ba ka district council court hang ne hanong po ke la ban trei kalong ladadon kinu ki jing ya ka ja haki khandau ki siap hapdeng jong ki tribal phila banwan ha kani ka kashari bat kani ka kashari kala ban ai ya karai nangta ladadon kinu ki jing ya ka ja ha ka jing ya dai bat ki shibo manta ha ka family ulok uphetno na kalok ki khon ki don kam ya ka baibam kani ka kashari ka don ka jurisdiction bakila bat try ya ki bokum kita kebut nam ta ki maintenance case ladadon kinu ki bat don kam omdon kam syuk bandawan hadu islong wan bat philala ban yo ya ka hok ka jong phi borok khot ki pajba jong gene ga than riboy hi borok koi nang ta ladadon kinu ki case kum kini ki criminal case ki JR case bat ki wei ki badai na kini ki than boy barok khot manta na silong ila transfer lut chene namar ini magistrate ibadon hang ne idai qualified magistrate bal abyang baha ka experience ka practical experience ka jong i nang ta kum juru la yo ru ka judicial training ha ka ba ka high court ka badon burom ka jong i kala ai ya kan ka lat ha ka ba kilayo iban late training hapo judicial academy hapo shillong bat kilalong qualified baha kumta unon kam shu ban ong banda artatin da kumoi pat kilalong kaju kum kiwei ki court kilong atpar bat ki district court bat kiwei like no tang kawei kalong ba ka district court jongi kalong ban shim ye ki case ke bedai tang hapdeng jongki tribal ladala involved kinon tribal ngimla ban shim nang ta shishu kum kini ki birth certificate ki bolong ki issue ki ba jur bha hakini ki sngi ki ba manta hangne lala ban one file bat kilala ban shim hangne umunan kam banalej hadu aslong namar blai mental adon hangne kakam kala ya checkmat batkat kabangi nga presyang ban kli na ki lawyer habakiwan ban file ki birth certificate hangne ki ong kloy baha banyo na kani ka kashri tenga so kamen shikade namar ba ngilayo menta i magistrate laijong bandon hangne like no stangi ki appeal te haban lej hepo shlong appeal kam da dei adu kata ka ba haban lej man katari ka badai namar ba umdon kam ban shim evidence umdon kam issue tang plidar wala ban ya site na kapta ki case ki jong pi ki pajba barokhat ten roi tang kuwi ka jing de ko kalong hangne mar hadu menta kalong impat bihang ki staff ngidon kam lakum no iwe bench stand nang tala dayo iwe computer operator ban type iki judgment iki order nang tala no iwe pion ban attend na kapta i magistrate jungi nang ta lakum no cleaner banyo ban pun khoj mo banyo ban maintain ye kaneka building kuma kalong menta kini ki staff kilong basic needs kabang idon kam hakajing siyapan penbiang